Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinilong ki khubor bam dagasngi. Hadin balayo jing ujor na kipat ba ha kabiade berkajung bambiang ki doktor berkajung bam kensnem jong ki badan hi emergency room ya kinong man thia pang nen kasngi jong ka life way trik urisau arhajar arpulai kaseng HYC Southwest Kasil District ringkat ke HYC Maukerwat Circle kalahir benet ya kendo ya medical of superintendent Dr. W Sutnga jong ka civil hospital Maukerwan banyakren halor kini kimat hagani kesngi lalam khmat do president jong ka Maukerwat Circle samla walam nong sit haga jingdan ringkat jong u education secretary jong ka Southwest Kasil District samla penskem nong sin hadian baka HYC Southwest Kasil District kalayo banya peliu jingmut bad u MS jong ka hospital lalap penban shibun ki jingduna jong ka hospital kaban nadu ki doktor ki nurse ki nong tray jong ka hospital kimpat biang lun kumta kaseng kala kerpat ekonomi khmat jongane ka district bakin shimkhialam yagane ka kam namar ka ka jaka aijing sumar yagi pat nong shongshnong jong ka Southwest Kasil District bat ka bala ban ai ka jing shakri ka babha ya upat ka district nakaleng jungi ka HYC jong ka Maukerwat Circle adin banglia yo yaki jing ujor na ki babun kipat ba aga baydai bat ka jing duna jong ka jing trekam ko hangne hapo ka adret bedet lan ka sispa jingthia barang suple shen hagini kisdem lengba i MLA jongi i MLA i badai benta i Sri Renington lengdok tongkhat te adin bangyo i kini kijing ujor nak leng jongi pajpa ka jingput jingnam jongi pajpa ki babon balang jong ka district jongi ka bangitip bagdai tang kani gawai ka jaka ajing sumar ka ba syakri yok pajpa jong ka district brok gawai ka ba la ban ai ya kata ka jinyarap ha ka bedai bat ka pat ka khia ya ki babun balang ki nong song snong jong ka district jongi te rei hadin bang ilalap ya kata nilawan ban inspect ban once non ban ya kendu ya i medical superintendent jong ka jaka sumar hangne ka bedai jong district ingne kudu i bat hakajing yakren bat ngi bat i hakajing inspect jongi ngilap ba sibun ba kijing duna hapo jong kaneka jaka ajing sumar hangne hasispa jing thia katkum ka jing tip jongi kalong ba ka sanction post ka district sanction post hapo jong ka district kadai banlong lakum no life mo ki doctors but henry hakat kadbangi ni inspect mangi mentapat ngilap ba tang prangut ki doktor ki don hapo jong kaneka jaka IG sumar hangni ha sispa jing thia te ki babun ki jing duna ngilap la ki long ki kamera thia la ne ki babun ki benta bat ka bakong san kalong ba ka badon kam hapo jong kaneka sispa jing thia hangne kalong ba command power kani command power ka bakon thup nadu ki doktor ki supporting staff bat kumta ter te ni sngo ban ong leng bajung ka por ba ban kerpat ya unomi khmat jongi UMLA jong ka district jongi jong ka constituency Maukerwat ba nadu ba piplet ya kane ka sispa ing thia ni i bat ngilap ya ki jingduna ki babun bat la suple hang to klem da don kita ki equipment selane kita ki facilities selane kita ki manpower bat kumta ter ki babit babiang bat ni la yo ru ban bu ke jingkerpat ba la kumno in penbiang kam tam ha bedai bat ki doctors te hnrei ha bangiwan sa sisen bentapat ngilap ba sibun ki jingduna ki don te lada dei ba nakaliang jong i nong mi khmat in trei in pet kambria but in yarap ya kene ke district jongi lemba jong ke jaka ai sumar ba kanla ban long ka jaka ka ba la ban ai ka jing sumar ka penhun yu pai ba jong kene ka dong ka thain kan no tam ngin sngo ka ben bat ngin sngo ngin dap na ka jing sngo kurkhu na ka benta ban sngongo na ka benta inong mi khmat te sibun ki benta ki bangi ilap ha ki jing duna hapo jong kene ka jaka ai jing sumar angni ha sispa jing thia ang Maukerwat kidon kini ki pediatric ward so
iba hakajing sisa ya kani nakaliang jong i doktor su tengah iba dai IMS jong kani ka jaka ajing sumar hang ni ila yathu ba ila relocate ya kani ka pediatric wards hau nadu April jong uni usna marjar fulai te hin rai hadu menta kani ka dang sakut bat kampat don kanu kejing stang namar ladang ngin layo ya kani kan long sibun ke jingam kan ai jing yarap bar kan ai jing mentoi sibun na kabenta ki jaka ai jing sumar hang ne kum kawai na kita ngila ban yo ka ICU wards ka babiang bat ki pos operation wards ki babiang bat kum ta terter te ngila ba sibun ki baduna kum ki kine ki physiotherapy bat ki OT complex ki OPD complex ki dangbun ba ki badang duna hang ne te ngi sngo ban pen sngo sha unomi khamat jungi ba un sngo ba ban petlem kat kum kajing yakren jungi bat i MS yong ba ya kanika OPD ka ba kanika CHC ka ba rim menswa ki bala pelong menta ka OPD te kat kum kajing ong jungi ba ila pha ya kata ka ya ka kila pha ban ra no ene ban penkiu no ya kani na kani ka mala ka ba la satot la sliu ban kentiu no sya ka sau mala te harai hadu menta kampat don ke ke bakum kata kampat don kanu ka kenja bala ban ong ba ngin yo ya kani ka building ka ba thamai ha ka ba hang ni la ban pendon kam la ban pen banlong ya ka kum ka OPD ka ba thamai la ne ka babit babiang ha ka ba ki babun ki benta on yo ban pendon kam lamba ju kani ba dia kani ka jaka sispa jing thia lengba jong kani ka kamera sispa jing thia la ban increase ru sha ki sispa arphau laipau ba sispa sanphau kumta te nakaleng jongi ni singau ban kerpat ba la kumnu na i MLA jong kani ka district jongi ba insau ba ban pet kerpang ya kani ka jaka sumar ka balong ka wei na ki jaka ki ba la ban ai ka jinghon la ne ka jingkot jingkhia i upat ba jong kani ka dong ka than jong district barok ka wei ka benta ka bangi kwa ban ong kalong ba we don't come you DMHO ya ka DMHO office namar kat kumbangi lap menta kalong ba nakaliang dong jong usar DHMO udang syong hapo jong ka quarter doctors quarters hadu menta te kani kapelong bat kalong kawai na kita ki jing na kabenta ki doctors jongi ba kin yo ya ka cakasa bab biang bat ka bapura namar nginget baladai ki doctors kin yo ya ka cakasa haki quarters ki babiang ka babut ba kan long ka basup nam ta jong ki patient ban nam ta jong ki doctor ro ha ka ba ngin la ya ka ban yarap iwe te ngis ngau ban kerpat ba la kumnu ba ngin penyo no ya ka office ka ba tikna na ka banta ka DMHO bat ha ka ba ki doctors kin yo ban pendon kam pura ya kan ka quarters ka ba don menta ha ka ba la pendon kam kum ka office na ka banta di DMHO officer te kini kita benta ki ba nakaliang jong ni kamong kora circle ngi kwa ban pensngeu sha unomi khmat ha ka ba un simkhia bat ban ai ya kata ka benta ka ba kham kongsan ban pet ya kan ka benta khanang ba ki paj ba kin yo ya ka jimen toy ka badai ka benta ka ba kongsan kata kalong bangin yo ya ka kot ka khia ka ba pura te ngis ngodai bangin sayo ro ya ka ban yelek ban ya kendo si sendon namenta i ka health minister jong ka health jong ka mikalaya jongi te ngin sayo ya ka ban pembet bat ngin yo ya ka ban ra ya ki benta ki ba kongsan lang ni bat ngin sayo ya ka ban kendo bat i health minister bat ban yo ya ka ban pensngau bat ban kerpat ya ki benta ki ba kongsan ki badon kam hapo jong ka district jongi namara kat kum ka jingpet jongi menta kalong nakasispa persen la kumno tharai ka jing trai kam jong ka kalong jong ka ne ka sispa jing thia hang ne kalong life 4% AA kat kum ka jing pet jongi te ngi snow ba ngi don kam ya ka ne ka chaka bat ngin sale ya kata ka badon kam te nakaleng jonga tang kini mas ngobon ai kublai bat nget ba nakaliang jong kinomi mat kin sim khia ya kan ka benta bat kin yarap na ka benta upat ba jong kan ka district pro ka we